press briefing kalau keluar ke juga yang jongi menden ya ka statement yang kebala ada UDC jangka East Castle District ngilai bana kaliang jong UDC jangka East Castle District lakot ya ka jingelang jongki stakeholder sebagai dia untuk kerjaka polum survey bana kaliang jong seng ngilalap adin mengilalit pet ya untuk kerjaka ngilalap ya ka jing syong bean jongki brio kerjaka ya bana kaliang jong seng ngila ajing thua keyboard badai pet ya untuk kerjaka kentup ru ya ka sorka jela ka jong ni abakana kabana kaliang jong deputy CM atau sengi hiu lau tha ya DC jong ka East Coast Hills ba udai ban shem kam kloi bat ban penbet bat ban pet ya ka jing dawa jong ka seng ti kat kum ka jing sautu ka jong ni ka long bana kaliang jong DC jong East Coast Hills lo khot meeting menen ka sengi ya ka cantonment board ya defense ya office jong defense estate officer ba kumju ru na kaliang jong ka Shillong Municipal Board bana kaliang jong police department hot nilai ba UDC jong ka East Coast Hills sula pentip ba penpau ini by day bat ki kam runar la ni ki kam sneu ki bami na ka tuka jaka na kaliang jong DC ula ada pan direction ya ka police department bahkan le ya ka badan kam na ka benta bentek lah kam ya kanika ya ki jing sneu ki bami na ka tuka jaka kembang ila penpau long ba ki jing long ba ka jing let ka jong ni ba ni ka jaka ka kata kahap la ni ka jaka pedeng ka bami shibun ki jing sneu kham tam ya ka jing supply trucks bat ki we ki jing sneu ti habai de ba tu ka benta ngisokan ai khule UDC ka jing shim ka jong u yang ni kam nang man penting kenapa ka ni ka jaka ka nom de ka jaka ka bami shibun ki kam sneu ndai ka we ka ba pen ka bangi ngim so ya hab ya ka jing kren jong DC ka long ba ka jing dawa jong ka seng nadu ko basdang ka long ba de ban wengi gini ki brio na ka ni ka jaka tindrai kat kum ka statement ka ba DC pen mi menen ka singiu ong ba un up hadu banda don kata ka rai jong ka kut ka atnyo trip jong matau pana namal ba kat kum ka jing sotu jong DC ka ni ka kam ka ni ka jaka ka don hapo ka jing ele kies ndrai na kalian jong ka seng hadin mangilale ban jurip ya tu ka jaka hadin mangilale ya kendu ya keyboard ki badai pet ya tu ka jaka ngilawat jing tip rut na lade ha badai ba kata kita ki kies ki ba na kalian jong ka cantonment board ba na kalian jong ka defense estate officer men pa kat kum ka jing wa jing tip ka jong ni hadu menta kumba kalong hi ka defense estate officer kala de ban job ya kies ya tu ka jaka tarik beningkong hadin bala job ya kies na kalian jong ka defense estate officer kila ai notice ya laingut ki bri ya laingut ki bri ki bodon ya ka business activities ki jong ki hakatu ka jaka bat kita ki laingut ki bri ki dan tangi ki dukan bat ki kam try tang ya ka jaka ka ba we bri kalong tang arspa adu sanspa square feet ki dan laingut ki bri we arngut ki di bodon ya ki scrap ya ka tu ka scrap shop hong tu na ni ka ki jaka ba lum ya ki tu ki scrap materials but iwe pat idi bri bonan ti ki dukan tu ahmad ndre ka jaka lat na kata ketu ka jaka ka ba syong ki ki bri ki mangi ong ki syong bean kam don KSA kata ka de kat kum ka jing tip ko songi kaumut ba ka jing ong jong DC ba ka ni ka kam kalong subjudice ka district administration ka nomla bandai kalong ke kamlong ka ba kamlong ke ka basisha ti halor kata ka nong rem na kaliang ka jongi menta ka sngi ngila de ban tho how deputy commissioner jong ka East Coast Hills how SP jong ka East Coast Hills ha ka office jong defense estate officer kum juru how chief executive officer ban penpa ba nakaliang ka jongi hadin mangilawat jingtip ngilai kendu ru wat ikini gibrio ki bele kies uwe ni kita ki bele kies ngila de pan kendu yo tau brio bele kies ba nakaliang jong tau brio bele ka kies ula keren hangi na basha ban ong ba ka jingele kies ka jong u ka David Thick yang itu jakai ba don ka to business ban deal ki scrap kate ka jaka ka balat nang tu kiti ki jaka ki begitu gibrio ki syong kisa kam don bentai ba hakata ka kies ka ba menta ka don hapo ka court jong district judge ni ong ba bansyai ya kani kam kenang buka district administration kenang buki board sorkar kin sautu ba habai dei ba kini ki jaka ke bele kies mo lightly kita gidukan lani ki jaka light jong langut ki brio nakaliang jong seng ong kat baka kies kanang don mlele kamatsa kumakalong ai baka kut kan rai ndre habai dei pat begini ki prapo hadu shispa teli gilong yen ki basyong basa be anyang tu nakaliang jong seng ni kwa begini ya kini ki brio de ban weng no mardo teknang ban ya syai hajaka nakaliang jong seng ila tho mentang kesni sikini ki south liki office ban dawa ba kili ban pelong da spot verification haringkat bat keseng la dagi court yangi
Bat kumjo ru haringkat begitu ki beri ki badan ni kes. Kenang ba UDC ni sotho abu udan ho office let's say kidon gijing ajing mut nasyani satai umshai bah ya ka kam. Tingi kwa kenang ba ka district administration kenang ba ka office jong defense estate officer kin lap ya ka jing shisha. But kin shim kam kloy yang ni kam ni kwa ba kidai ban prolong da ka spot verification. Kamut ba kin let hajaka kin khot ya gitu gibri ki bayle ya ka kes maki kin pen i kanu ka jaka ka bayle kes but kani ka balan kamut ba kani ka jaka ka baye shong bat kini ki illegal settlers ya ki dai ban shim kam no kam kloy te kata ka ri ka jing dawa ka jongi ya ka bangila da ban ai mata ka singi bat ngin up apo sitayo balada ka sorka lada ka district administration bat kibor ki bade pet kimle e nakaliang no ka seng ni man si bangin sa shimpat da kuai ga kam ha ka bahaka ni gijing thong ila ong balada ka district administration kam le e om nakalem no ka sengin sa khot ngin sa let hi harangkat ki press ki media ban let cha jaka harangkat bakini gi bri bele kes khnang bagi pat ba kinom suthu bakala namat kat kum gijing mi jong dc gijing kren jong dc menen kala perlong penret mensia yangi bat kumju re kinong nong shong snong ban suthu bakala bakani kan de kam ka bale si kan sa teng Tena kalian jongi ngim kwa ban pensa teng ni kakam nama sisian bangila sim ni kwa bakan bangin poi sa katong kaumut ba kinong song thap kinong song ba nya ka jaka la kalong jaka sorka la kalong jaka cantonment board re ko badan ya po rilum khasi ba jan tiang ni po rilum jongi ka ni jala ka jongi kidei ban cha be la da kim biang ya ki kot islam ki jongki haba ki song isa ka hagita ki jaka te kata ka jing pensyai na kalian ka jongi buru kumju ka dawa ka jongi na ki bor sorka kumju na ka cantonment board Kiga habayday bakata ka jing tho ngim da tip thikna rek akum ka approximate ka estimate ka bangiya kali na sinistai ni kitigi brig budan tu ka yung ka kamda he than de ki pho 1000 square feet den rek ka jing ele akis pat ka debit thik ta peneng lai ngut ki brig ba jaka jong ki ka debit tang way don aspa do lai spa square feet way don ado South Park square feet, we dan po Sun Park square feet. Kita gidukan ki ba mar sendrung pinyo i gidan ang tuhakmat i. Lat na gitu gidukan syati serum ka ba ki syong gini gibri ki balok ki illegal settlers kam dan betai e ba ka jingile ki. Pipa junto sini ki sang i student dos nai. Atau pidawa ba dan bekan ke direct eviction ni gini gibri ba. Baik ka jing dawa ka jongi galong ba hadu menta imat kam kimyasha. Ka district administration UDC umsyai ba ka defense estate officer ka defense estate officer ka office imat kam syai ba kanu ka jaka ka bakile case ba kanu ka jaka ka balan dekat kum ka jeng sto ka jongi galong ba ka jaka ka bele case ki David tek tang kini ki lai tli ki jaka ki barit deka balat nang ta ki jaka ka ba kini ki bri ki syong bean teknam ban ya syai ka tangi ong yang in yele cha jaka ngin pen i ba ngin dai ban khot lang in tigibri ki bayele ya kes khnang ba maki ki pen i shai ba ka jing dawa ka jongki la ni ka jing le kes ka jongki ka debe thek tangi ni jaka ba khma nang to shadien ka jaka ka ba tigibri ki shong ka jaka ka ba shong be an te lada filap lada lalap ya kata bagi shong be an mo ka jing dawa ka nongi la ong ro hang ni ba ki dai ban le no ya ka summary eviction ko mo ba ki dai ban be no ban shimi ki la kilenti kum no ban weng ki ni gibri na ka ni jaka